Kani ke Eucharist bakui tongin duai nagabinda Christine Rapsang bat ke inga sem jongi duai nagabinda ke jing dumo jongi Melina Shangoi ba in light na baro ki jinge kebaya kundu duai ru nagabinda Amoria Simsat Benio yaga jingarku haki inga sem jongi haki jingim jongi duai na binda napi manpa lingdo numpiur naga binda ke pangkumat bai niok jingkoi jinghia duai naga binda Augustine Karkhongok naga binda ke jingkoi jinghia duai na binda ke inga sem jong Meshardin nangsij bad aidaris ya peniau bakin yalon teli ha ke jingi du Chris duairu nagabinda Rafael Kongji Benio ya ke jingkoi jingkia duairu nagabinda Puin Shabong badon hapadeng ke jing shitop Jirwai nak nombal lai spa lai pusat ko para tongin IT yagi jing demo shima jongi how jisu don bon ki himen ki para jongi ki bakar padi ke jing dawai nagabinda jongi nagabinda ki inga sem jongi don bon ki brio ki bashem jinjar ha bon ki rukam giwan ra ki bara shaw jisu hakane ki Eucharist bakoi ba ka bor ba pala jong jisu kan trai kam ha ki jing demo jongi baro ha kerteng uppa baru kon baru men seem bakoit Amen. Ka jinga e jongo trai jongi Jesu Christ bat ka jingi jongo blai lem bat ka jinga silak jongo men seem bakoit kindon rengkat bat pi baro Rengkat bat piro. Ko himen ko para ha ka jimpuli bening kong yosngo hadu katno ublai ukoloi benisune yangi ublai udap da ka jingi sune ukoloi ben map iki pop jongi upinjem yagi jingshitom jongi ukloi ben pen kuit yangi tongin aiti alade shakane ka bor jongu daka bangit daka ba shania tilit line yawu namar ka jingang nur jongu uble naga binda jongi kalong babaro mangi ngilong ki ba kuit haka dorur haka men siem ai ba ka daka jinglong kuit kanlong ka spa jongi vai pai vai daka jingkar ko jongu jisu Jisu be id pen kuit yangi pelai lud yangi na ki pop baro bangin dup yomat yame id yame nga pelam how play badan bor baro but happy moment kora bangana le pop shibone da ki jim parat da ki tin da ki kam da ki jingle right da ka jingle para changa da ka jingle para changa da ka jingle para para pe changa namar kata karpadi kamaria bakoi kabaya isa kati suti ya kiange bakiri koi badia pi ko himen ko para banduai na kabinda jonga how try play jongi ublay badan borbaro ni sene yangi apiki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen.
nginia duwai ibu ya ke jing dumu jongi baro lemba ke jingya side lem jonga Bridget bakuit ni duwai ru nagabenda baro ke jing dumu jongi kamda me ya ka jimut ben stang ya ke ying temai nagabenda ke retreat center ni IT ya ke nega jaka baro kawai lemba ke jingya side lem jonga Bridget bakuit kumjuru ya ki bapa ki bashitam ki basngo jingjar ki bashem lanot koble mei ubala yalam ya ka Bridget bakuit ha Sweden lemba bon ki jait lendi jonga jingim badha ke rukam bapala mera hikai ya ka jing start jonga dimpana lemba ka jingpuson ya ka jingsha shitom jongo kun jame to ai hangi bada ka bayad hok haga jingkot jame ngilla ban wat yame habaro kiye da utrai jangi Jesu Kristu kun jame uba imbat sensha renka badme haga jingelong kawe jung min sem bakuid uble junom la junom Amen. Kajimpulan na kitab umika no tulupa to sharai ye kipai jongme dau ding sharai jongme kakanhun jong kanong yo pateng jongme kabasa marwe ha klau hapdeng kadeulang ni baseso ai bakin pam kinsa habashan bad gilead kum kapor men bariam kum hagisngi men ba pilami nari Egypt ngan pen I haki iya ki e ki bapla uei ublei uba kumame uba map iya ka jingboman bat uba yait light ya ki jingle palat na ka benta jongki badangsa jong kapateng jong bat ya ka jingbitar jong junom namarba usngau ha ka jingisnei unsa isnei biang yangi unsa yu hapo kakejat ya ki boman jongi men saling shop ya baro ki pop jongi shadu ki trai kaduriau men pen I ya ka jing e bayane how Jacob but ya ka jing isnei how Abraham kumba melasmai haki kpat men jongi nadu men bariam kaktien jong utrai Isungo yau lene. Sam prapusan nomor Nyospa Andripu Kentai. Nyospa Andripu Kentai. Oh
bat phim Rengkabat Piru, ka jingpuli na ka gospel ba kuit khat kumu Matthews Kabrong Mikutrai, kadbaw Jesu udang kren hakipait ba hakami kakami bat ki himmen para jongu kilaya yayang habar kaying kipa yatu bakikwa ban kren badu uwena ki pait ba ulayatu yau kakami bat ki himmen ki para jome ki don habar bat ki kwa ban yakren badme Henry wala jawab ya uta ubruyo ubalayatu ya u mano kakami jonga bad mano ki himmen ki para jonga tenda ula kaner yala kakti shaki sinran jongu u ong kini kilong kakami jonga bad ki himmen ki para jonga ja rubale ya ka mon jongu pa jonga uba habening ulong upara bad ka para bad kakami jonga ka gospel John utrai Kejiro yang mega Chris, ko himmen ko para bayir hautrai Jesus Christ ka gospel mentakasngi ka hikayangi syapwang ka jingkordor jang ka yingkasen habangi peit ya ka jingim jongu Jesu la kaya wa Jesu haki yingasem habangi puli ka gospel jongu Matthews linong baningkong ngilap kadon ka khana bajorong syapang ka longing longsem jongu Jesu syapang ki longing longsem ka banadu nadu Abraham ka ba long shisha ka nongrim jong ka saindur jongu balai ubalai wala saindur ya kibriyo baro hapoki yingasem but ublay wan shak yingasem jongi but kalam ke yingasem ngimdon ki bange ngimdon ki nongbur jongu Chris ngimdon gilingdo ngimdon pop ngimdon cardinal ngimdon bishop ngimdon gishakri jongu balai but ka yingasem kalong ka ba kongsan namar kane ka daw But ngiyos ngoro haka gospel kaju kasur kasawa hangiru syapang ki ingasem ki himmen ki para jongu Jesu ki lawan syamu rengkat bat ka kemi syamu ka ingasem jongu Jesu kalawan ban wad yaw Jesu bad haba ka ingasem jongu Jesu kalawan wad yaw Jesu u Jesu terwa ya bar ki briyu banlong de kot jang ki ingasem jongu ka yingasem ka bayar kalong ka hima ublay badu Jesu penkare yang ibaro syakane ki ying malla ki ying ka bangisa kalong ka hima ublay namar ngi pidyang yaw Jesu kamda me malla ki yingasem jongi krostan kalong shisha ka hima ublay barit bad ha kane ka hima ublay barit ngide ban yomad yaw Jesu ngide ban yomad ya ka jinglong jong ublay ngide ban yomad ya ka jinglong jong ka hima ublay bad ngi puson ru habang ngi puson syapang ka genealogy syapang ka yinga sem bahyar pateng jong Jesu ni ios ngo ha kum kita ki inga sem gidon ginong pop gidon ge jingjot gidon ge jimpenya brio don ge jingsunio na dong shadom henry nadu ka por Jesu la wan ka ha kata ki inga sem balahyar pateng ka inga sem baro ka we kadang iyo ka dur ka dar ka batimai minda u Jesu tarwa yalade ya ka jingdon jongu ha ki inga sem jongi iwei pa iwei Kino ki ingasem ki koloi ben pediang yaw Jesu ki mane yaw Jesu ha ki ingasem jongi kita ki ingasem ki yasirim ya ka hima oble rengkat badu pa ka kemi bad ki kon bad ki himmen ki para bangoro mangi ngilong ki himmen ki para jongo Jesu ngilong ki mi ki pa jongo Jesu kumba ngilong ki mi ki pa jongi kon ki ti ki jongi bang kumba ngilong ki men ki para hayinga sem jongi u Jesu tarwa hangi ya kane ka lat ka lindi ballong ki bajan badu
bad habau Jesu ula ongru bale haki inga sem jongi ngimpat yasrim ya ubale ne ngimpat la ban yasrim ya kahima ubale kadaw kalong haki inga sem jongi ngimju le ya ka mon jong ubale bon sin haki inga sem jongi ya ki de kot jongi inga sem ki le ya ka mon la jom ne ki wad ya ka mon la jom haba ni ki ba long shisha ki ba yasrim ba kahima ubale ni sange balle ya ka mon jong ubale ni duno ya ka dur ka dar jong kahima ubale badu Jesu dang penshai hangi minta kasni bandu penne ya ka ne ke jinglong jong ubale bandu penne ya ka jinglong jong kahima ubale ni ibei pa ive ngi de ban kitkli omde ka kamaram jongno tendang ni bu ka jimparkhat kumne hapo jongi kamde ka kamaram jonga lezing don ki bru ki ong ngan le kat ba ngamon ngan im kat ba ngamon ngan le ki kam kat ba ngamon lese don hakaju ki inga sem don ke jingya pai jingya pra don ke jingya per jingmut lese hakaju ki inga sem jongi ngi don ke jing ki dao babun jongi jingjot namar bale ngim le yakamon jongo bale lese habangi sngo ye per bad ki bayir ba toin jongi haba kalo kastam ban sngo per badulog ne ki kon ki stam ban sngo per bad sngo jingai na kimi ki pa ne ki himmen ki para ki ashrut markelia kae ka badang jia kimju le yakamon ubale ki yale yakatama ban pindep bat pinurlong yakamon la jong yaka jingkwa jongki ha kum ki ne ki inga sem ngimju la ban la yakamon jong ubale ki inga sen ki ba lap yakamon jong ubale ki stang ban yesrim yaka hima ubale hangda ujisu wanrum hangda ubale un wanrum hangda umensiam bakud un shong ne junom hangda ki angel kinwan yarap yangi ban yasai nagabinda jongi ban kershan yangi haki kam yin kam sem jongi te ujisu minda kasngi ubu hakama jongi yakaneka jingi kai kaba kordor nagabinda jongi baro haba ki bru ki lawan ong ka kimi bad ki himen ki para ki lawan bad ujisu ong malle ki jaka kade bandon kimi ki pa jonga manle ke jaka kade bandon ki inga sem jonga manle ki yin kade banlong ki inga sem jonga manle ki yin kalong ka hima obale katshaba ki briu ki idia obale ki burom ya obale ki shania terlitalan ha obale bad ki treshitom banle ya ka monjong obale ban pinwandur ya obale ha ka jingim jongi ki long ki inga sem badon obale ba shong obale ko himen ko para ha ka ne ki ukirish bakoi tongina iti kayinga sem jongi ki jingtolot babun kabang yakendo ha ka jingim jongi leseng ni don bon jait ki da bon daw jonga jingya pai bat ka jingya pra ngina ngaiti ya kita ke jinge baro bat ngin ong ya jisu minda ngin le ya ka mon jame ni koloi ban le ya ka mon jame ni sautu kadena marba ngim tre ban le ya ka mon jame kayinga sem jongi ka kalakum ne badai na marba ngim shimla ngautu ba ki inga sem jongi kalang kum ka hima ublai ngim shimla im koi ha ki inga sem jongi habangi sautu yakane ngin stang ban pinwandu rublai ha ki inga sem ha ki kon gikti jongi ha ki men ki para jongi par ngi stang ban pinyar ya ka hima ublai lemba ki inga sem jisu be id karko kardo yangi pensle yangi penkantang yangi kamdame yaki ka inga sem jongi ni sautu ngi don bun ki jingtuna don bun ki daw janga jingya pai ngim ju yatli bun sin pinyatli lang kawe yangi watla ngi don jingya per jingmur ha bun ki dukam menang ikai yangi banlong ki kun ki ba penrit yalade banle ya kamon jame en yaro ya utrai Jesu Christ Jinam amen. ko himen ko para tongin plai aga jinge ke jongi da ka baiti kayinga sem jongi iwei pa iwei nganget how play upadon boro unang sa ka bening pat ka tindo but how Jesus Christ kun ba e chomo trai jongi ya bala pun na men siem bakoi ya bala kana ka Maria tesoti bala shale bin po on Dios Pilatus la sanar pnaya la tep yabu Ulagya chakibaya, agas ni kabalay na mi pan ni kibaya,
Lakiu Shabani, Sham Shakamon, Blay, Babadon, Barbara, Nanda, and one part of the Shari, Yim Patria, Nange, Homensim Bakoi, Hakabala Catholic Bakoi, Hakajingaselo Greekoi, Hakajima Ekipo, Hakajimi Parkado, Hakajingim Bam Chukut. Amen. Laispa Prapusa. Duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jampi khalong ka papriang hon hau blai upa badon bor barro To try priang jingkinia ti jongpi na kapata ka jingro borong ka katen chumu ka chum to ye ba ka balang ko chum baro ko ko blai me upa hatang ka we ka jingkinia ba janai tam Melapin pura ya ke jingkinia barim barro balabu daka ain to pediang ya ke jingkinia nage shakri bi ijame but kerku kumju kumba melale ya ke jingtarwa jongo abel ba kumda ya kaba mangi shimet ngila tarwa ha ka burams em jame ban kem indoi naga benda ka jimpenim ya barro da ukris utrai jongim Amen. Utrai undon rengkad bat pim Rengkat bat ki to kintiu yala ki doinut Ikan tiu ki sha utrai tongin aingu ya utrai ublay jongim Ka shong hok bat kade dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamanla ka por bat ka jaka banaingu yame kokin rat upa bakoi koblay badon bor bat bam jikut lemba utrai jongi Jesu Christ Namar haga jimpala bapala jongiri koi jame meyai pinbiang ya kabalang jame daka jinkalain batimai bad me terwa hangi ya ki dak batikana jonga jingir jame lapin slur ringi daka nuksa ba slur jongi bala badla shanbor ringi barobor daka jinge side sherhem jongi kanamba en pinpura yaki jimmaya ka jimpenim bad kumda kokenrat rengkat bat ki angel bat ki rikoit ngiro ngi aingo aidem yame kadba ngi penpana daga jinkomen Hosanna.
para hakane ka por ka ba kuitam ka ba kentang tam tongin duai nadu ka donut bangin dup dap da ka boru men siem ba kuit kum juru pi ki ba duai ba shong haying la jong ban shimen da hakane ka mas IT ya ki inga sem jumpi ba ki inga sem jumpi kan dap da ka bor jong men siem ba kuit kum juru ya ki ba pangi ba shitang ki ba tia IT ya la de ba ka bor jisu bor men siem ba kuit ka pen kantang shushu ya pi ba pen ya serim ya ka hima ublai in IT ya ka donu jengi da ka jinge jisu ya rap yang i ben ya serim bat me ya serim bat ka jinglong jeng ka bening jinglong jeng ka hima ublai dashisha melong uba kuit ka trai ka temei jong ka jing kuit barong namar kata ngi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jongi da ka ba pha ya umen siem jamme kum ka je halo jongki bakin kalalong yangi kamet barkasnam jongotrai jongi u Jesu Christ haka por bala dino yavu bad dala ka mons ngoba ulapdiang ya ka jingsha shitam ulashem ya upu bada ka baingu yame ulakdia yavu badula ai halage sendrain u ong to shem bat to bam na kane pi baro na mar kane kalong ka met janga ya ka ba naiti na ka benda jumpi Hagaju kerukam endala laya bam ulashim yaka kuri bada kabaingo biang yame ula ayaka halage senran u ong to shimbat to dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jangka jutam batte mai bad bam jekut yaka ben penmi naga binda jampi bad naga binda ki babun naga binda ka jimma yaki pop to le yakane ban kan mau yangam Kusnam bakardo jangu Chris ta pen kuit yangi pen kuit yaki inga sem jangi pen kuit yak men siam hadim pen kuit pen koi pen kya yangi yada yangi nau bamen kajing maya jong kajing e Kata sin bagi bam yune upu Pani dina kane kakuri Iben mna kajing yap jong meko trai Dada do menwan namar kata ngi ki pa pen menda ya ka jingia bat ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko traya upo janga jingim bat ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela new yangi ki ba bit benya hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi kar part yame bangi ki bayo benda haka met bat ka snam ukris ngin long ki bela penyat li kave da umen siem bakoi to kan mau ko traya ka balang jamme kabala priang hasatala kaparte bat to penjana yaka haga jingit renkat bado Francis upa bakoi jangi Wilbert Marvin bishop jangi pat baru ki lingdo bat ki rinium to kan maulem roi ki himen ki parashin rang bat kinde ki bela yoti ada ka bakarmen yaga jimmi pat bat ya baru ki bela klat no haga jingi sune jamme to pdiang yaki shaga jingsha ka kama jamme to isene yangi baru ngi karpad yame parengkat bat kamari te iso di bakoit ka kame jongo balai u joso bakudo kurem janga ki apostol bakoit ka Bridget bakoit u Francis disease bakoit bat baru ki rekoit ki bela pen soba yame pateng la pateng nilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jekut bat bangini ro bat pen don boram yame da u kun jamme u Jesu Christ Davu lembadu badhavu kallong hamayu blayu pa badan bor
ha ke jingelong kawe jung men siem ba koi baro ka burom bat ke jingero junom la junom Amen. tangin duwai kumbau Jesu la hikai yangi naga binta baro ke jing don kam ngina ngai ti ya bri baro ki badon kam ya ke jing kerku ha ke nega por ya ki bri ki badon kam ya ke jing koi jing ya ha ke nega lemat lese ki don hatmir ke jing ya ne ki don ha padeng ke jimpang bajur ai ba ka bor jangane ki yukirish ba kuit kan yar haki ba kop snam jongu Jesu nam penim yaki kopa jongim ba meng kalong ka kui ka teng chung me kanwan ki ma chung me kalong ka mon chung me ha kindel kum ba bneng to ai him ta ka chung bam chung i ka ba la si ba to ma bi ni kan kang chung i kum ba ni ru ma bi ka le si ni pat wa de ram yangi sa ka jimpan shoy Henry top light yangi na ka pasio top light yangi ngi karpat ko trai na ki jing sni bara ha ka jing spoon jame to ai jing suk jing sign ha ki sngi jangi kramba da ka jing arab ka jing sni jame ngi light bara bo na ka pop ban ngi yo jing da na ki jing jing jar bara kat bangi da ngap kemelendi ha ka jing karmen ba koi pat ka jing wan pa jong nom penim jangi o Jesus Christ ma ka chung me kalong ka ima ka chung me ka bor ka ram chunam ma chunam Kotrai Jesus Christ may ubala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy what paid igi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame bad ha ka jings bon jame to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingetali ka wai kat kum ka mon jame mame uba im bad basensha junom la junom amen ka jingsuk kotrai kandon barabo rengka bat pim rengka bat phir dap ta ke jingi do Christ tong in yai marke ya lang ro du play make it keep up so se ne yangi lang ro du play make it keep up so se ne yangi hakami ukun lambro jonga bole hakami ubaket na ka pop jonga parte so ke to ke bala korsha ka jenga wai jonga ukun lambro Who could not long wish of woman from for being to man? Grace of the magazine of the sin to hands again.
ka dono ka men siam jangi pamela pelong ka ing ka sem jome yangi iwe pa iwe pamela pelong ka jambul jome pamela pelong ya ka ma jome le ma ka jimpen yang yame ma ka communion men siam pa communion ba koi jesu be kargo kardo yangi ba ro ike batrang yame na jingai ba na chan ike ba yed yame aga ba tiam ka jim tiam ike ba shakri ban mane yame agre ke le mata ka jinge kargo kardo yangi vai pai vai minta yangi ba don hanne minta ka ma jome bat kum juru ike ba shahaj shajingai kargo kardo mallaki ngase bengan mallaki ngase minta lempa ka jim pidiang yame katwangi le pai shala ki ngase mena pen kantang ya ki ngase mena pen kantang ya ki bai ba toy jangi mena pen kantang ya ki bapang ki ba shita mena pen kantang ya ki kam ki jam jangi bahra ka wangi le na ki ngase jangi ai bangi long ki da pon changa ki ma jame meta hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 la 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 to ngin nia Dubai tos ngausune bandon lem bat ki pai jame ngi karpat kotrai bat to yalam yakitu ki bamela pinda dagi jimaya bakenja bane bakenjam na ka jingim barim shaka batimai da ukris utrai jangim amen utrai undon ring ka batpim play button bor baron karko yapi uppa baru khon baru mainstream bakoit amen yalisuk ban pen bana ya ka kubar babha jung utrai da ka jingim ka jompi Sans Barpo. Kaburam hau kupa berkun mensim bukut kumbala lomba menengkong junta merabot junam la junam amen. Enyeroyo tra Yesus Kristus junam la junam amen.